Shah pyndih jubor ki arngut ki khynnah da ka um pynjhieh. Kawei na ki jingjia bym pat ju kham ïohsngew bad ïohi, la ïathuh ba arngut ki khynnah ki la shah pyndih jubor da ka um pynjhieh, kaba la jia ha Uttar Pradesh ha ryngkat ka jingshah pynbam jubor da ki sohmynken, kaba dei artat hapoh Siddharthnagar District. Kine ki khynnah kiba la shah lehbeiñ bad shah pynshitom jubor, la ïoh jingtip ba uwei u dang don kumba 10 snem ka rta bad uwei pat hapoh ka 15 snem ka rta. La ïathuh ba ki la don ki katto katne ki briew kiba la teh jubor ïa kitei ki khynnah baroh arngut, ha kaba ki la pynshitom ïa kitei ki khynnah bad lehbeiñ ruh, ha kaba ym lah shuh ban ïa peit tang da ka khmat. Bad la ïathuh shuh shuh ba la ïohsngew da ki briew, bad la ïathuh la ïohsngew da ki briew kiba marjan ba kitei ki khynnah ki la ïam bad pyrta namar ka jingshah lehbeiñ bad jingsohsat jong ki. Halor katei ka jingjia shah lehbeiñ bad shah leh tohmet kitei ki khynnah, la ïathuh ba ïa katei ka jingjia ka la jia ha ka 4 tarik u August, bad la don ruh ban ringtuh ïa katei ka video ha kaba ki la pynsaphriang ha ki bor jong ka social media. Ïa katei ka video ba la thep hapoh social media la weng noh namar kam ïahap katkum ki kyndon jong ka aiñ jong ka. Bad la ïathuh shuh shuh ba ki pulit ki la ïoh ban kem ïa hynriew ngut ki briew kiba la suba ba ki don bynta ha katei ka kam bym lah ban pdiang da ka imlang sahlang hi baroh kawei.